Ka organizing committee jangka KSU Mawlai Circle haka arpu pratarik pat arpu khandai tarik jemang kala penlong ka jing Khynra yaki mender ki ba wantre haki benta jangka Shillong Mawlai haki than Mawlai Iewrynghep bat NEHU Umshing-Mawkynroh. Hakani ka jing Khynra ki nongyalam jangka seng kila lap yaki mender ki ba wantre hakini ki jaka kum ki misteri ban shna pandal. Kini ki briu kim don kino ki kot ki sla ki pabiang. Hakani ka jing Khynra la yo ban penher krat kumba arpusan ngut na ki than NEHU bat kumba nyau ngut na ki than Mawlai Iewrynghep. Na kaliang ka seng kala penpau ba kandang penjur ya ka jing Khynra ya ki mender kat ba ka sorkar kampat la ban pentre kam ya ka ILP ka balong kum ka sti ban yada yangi ya ka jaj benriu rit pat bat kumju ya ka jing bampat pentre kam ka sorkar Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Amendment Hajar Arpau. Ya ka ni ka Khubor la pelaj da Samla Malnyang General Secretary KSU Mawlai Circle.